জন্য আমি দেখেন সে ভেঙে ফেলবে দেখেন সে এখন ব্যাগ ম্যাগ গুছাচ্ছে হবে দেখেন দেখেন হাত না হাতুর Hello, perlok barong Madiang subhai phi sachin hagnega channel ka jonga daga jingkar parit ka jonga phi baro ki bape yagnega video sngoba ban ai ka kyrshan ka jong phi daga ba phi share like but subscribe yagnega channel khublei shibun ya phi baro ki bape yagnega video ka long shak ek ka ba phla wat lada une briew don ya kata ka dkhot met ka ba biang ka ba pura kumbangi ngi don henrei udon pat ya kata ka super power lane kata ka bor ka baklan wat umau ru udang pan map kamat jong ne ubreu pila ru ban saki ya kana ka video hadu banakut pinsa ong sisa une ubreu te la thau kerpang khublei badula ai kerpang ka bor ka baklan ya une ubreu namaru ne ubreu sem la biang kikti kumbangi ngi biang henrei don kijing duna wat la kata ru udang don ka bor pat ka baklan hadu kata-kata wat umauru udang pait tang ban syukura una ubreu ka ne ka video kalau viral bha kyrshan social media kane ka we ngakwa ban ong yepi baro ki papej ya kane ka video tagada ong imde ban ben ban gantho wat la ki briew ki don ha dkhot met ka baduna hanrei ublei pat ula thau kerpang yaki bad ula ai kerpang ru kata ka bor ka baklan kabor ka ba kampla banyangi ki babiang kakti kakjat ki dkhot met baro ka wei paduat kalat ban page ya kana ka video hadu bandakut khublei shibun ya phi baro ki ba page ya kana ka video lada phis ngotenat phila ban subscribe ban share like ru kumju ya kana ka channel nyin se kendu pat next video